Aku belajar pi ki perlok ki bi di kejama. Pedang song bahai pi saji sen hapo jong gani ke channel jungi kam tam eleng ba jong gani ke series jong gani ke chihi kai ha ka bangi pule ya ka wei pa ka wei ka ta khat ya ka wei pa ka wei ka lanong. But kam tam ya ka wei pa ka wei ka line na ka tin ke jong ble. But menta ha gani ka chingat lenti jungi ngila poi ha ka gospel kat ba kum jong Matius ka lanong basan ka ta khat ka ba nyen shem na do ka ba arphaniu hadu ka ba lai po. Dan pulishwa ya kini gidi kot kat kumba kilong bad hadin nang ta in persang ban sngot ho ya gawai pagawai kat kot ka ten jong beli ka bong kumni ka gospel kat ba kum jong Matius kan ka basan kat kot ka ba arphuniau hadu ka ba laipo dan pulishwa ya ka kumba kalong plio sngo bala ong ha ki ba men am kalem Henry nga ong api ba unu uba dak mi ya kabru ya kaban kwa ya ka ula kelim lupa ya ka kumta halaka donot lada ka khamat tomeru kaba shakamon ka penjenthut ime tu khlau no ya ka bat to bret no name na ba kaban to ya me ba kan du no ka we ka khot jong me ban ya ka ba onom bret ya ka met jome shitli sha du chok ladaga ketika mondomiru ka penjenthut ime tu ot no yaka batu bread no name na baka mentoy yame ba kandu kawai na ki khot jome bat ban ombret yaka met jome shitli sha kadujo menta tungin stang na ka khot ka ba arpanio hakaba ujisu ukan biang shipang ka hukum bat kumno ki bru ki sngau tho yaka ujisu wang hakat khot ka ba arpanio wong pila ya sngo la ong na ki men barem men om kelem kami biang ya ka ju ka rukom dan ka patan ka ba ujisu ukan hang ni ujisu la krani ya ka dik banta shwa ya ka ni ka ju ka banta la krani ka ni ka ju ka patan hakitu kit khot ki wala nya ujisu ukran biang ya ka ni ka ju ka banta uang hang ni phi ki bala ya sngo ka ba kadau ya kita kinong ngap ka ba mut ki bru ki bala ju sngo patang ya ka ta ka hikai na ki no hikai bat ki rabi kalau bandi haki temple ni haki sanakok lah hikaya ki pia ke hukum pada kata ke hukum kong men om kelim bad hang ni ru ngim la ban len ba kani kalong ka basisha kalong ka wei na ki hukum na preng jong kita ki shipotli ki hukum ka ublei ula ai leng ba jong Moses om don ki bala ban persha ya kani parok ngi tip ba ka jingkelim kalong ka bakla Henry ujisu ukran ya ke ka phla ba hang ni uang hakat khot kababut Henry nga ong happy sajisen ngilap ba ujisu ukran kum uta ubriu badani kata kabor uklem pun kam hang niro ya kata ka jing hikai dan ka jing ong jong ginu ki rabi dan kinu ki nong hikai niam hakata kapor dan ni ka jing le ka rukom dan ka niam jong kata kapor pan ukran ya ka dakabor ka bakenjable kaba batai ya ka jembut basisha jong kata ka hukum kejing kalong bah ka tu por man ba ujisu keren ya kani ka benta ki beru ki perkhat ya ka hukum kata ka ki ka pau shabar lani ka hukum kalong shapang ka jingkelim kalong tang kata ka ki ka pau shabar lada kum hagani ka sking ka bang imenta tharai kala ban long ba lada kat ompat pau perthai kat ba ompat ot balang yangi ngimpat kelim dini kata kalong jim perkhat jongi hagani ka sngi but ka jim perkhat jong kitu ki beru hakatu ka sngi lani kat ba umpat le ya ka pop kelim daladehi kidang perkhat ba kidang pat ya ta ka hukum Henry ujisu usdang ban peni ya ka hukum ublei uyat kham jeliu ban ya ka ka paw shabar dakika Henry ka ngam sach shadu ka benta ka ba kongsan lani sya kata ka ka ba puson ka bangi puson ya kata ka hapo jong ben sim ke jongi kinong hikaniam kila penduna ya kata ke hukum syaka jinglong ke bapau syabar Henry ujisu usdang ban penpau ba ke hukum ka de syapang kata ke ke ba kham jeliu ka jinglong ka ba syapo jong ka donut berkata kalong ka ka bangin saya keren ha ka ni ka khot ka bangan semput mentatongin phai syaka khot ka ba apopra ka ba ongkum ne Henry nga ong hapi ba unu ubadak mi ya kata ka bru ya ka ban kwa ya ka ula le lupa ya ka ula kelim lupa ya ka kumtahi halaka donot tukmi ya ka ikik bas ngat bahang ni ujisu ungam syaduk ta ke tenrai do syakata ka pop syakata ka benta ka baka pop kasdang dan persang membenta ya ka benta hakikat tu kat ni tadi ka benta kebanengkong
kanong rim Henry ka jingte ka baskem ujisu usdang ha ka ju karukom kum mensyuai uang pilayo asngau bala ong ha kiba menbarem kabamut ba kita ki perlu ki balayo asngau ya kata ko hukum sipangjong kata ko hukum kaba mana ya kata ka jingkelim bat kalong ka ek ba pau shabar dakika Henry ujisu ong Henry nga ong happy bat ungam kham jeliu kaba ngam sat haduk ka tenrai jong kadonot nangta kabanta kabaar karung kakmat kalongkum kata ka jakarung jong kata ka pop ujisu uthmuan wat ia kata ka jingstang jong kata ka jingklim na ka jingyoi upersyang membata yang iba kata ka jingklim ka sedang nagi khmat pi ka khmat kalongkum kata ka khardap ne ka jingkhang agaba kata ka pop karung ujub ulate ya kata ka jutang kumju larangi pai job dan ka balai phwe kata khot ka banangkong uang ngala penlong ya kata ka jutang bat laki khmat ka jimut kalong ka ba shisha ka e ka ba ngi besa ya ka jimut jimperkhat jungi kumtaru ngenlong ka jingpet lene ka jingyoi ka lapan long ka ba khot lene ka lapan long ka ba lului ka ba klempop ka jingpet ka ba yalam ya ka jimut sya ka wepat ka bentah bat ka ba kelalong ka jingkwa banle ka kam bat ka jingjit banle ka kam da ka jingkit kle kadai kata ka kalong kata kadai ka jingkit kle jong kata ka pop ka bangile nang ta ka banta ka balai ka don ga ya kata ka jingkit kle ujisu ukunta ya kata ka jing sakti ka bang ong henry ngampat le ka kam kat bang ngampat le ka kam tharai ngampat le kata ka pop kalim ka hukum kam krentang shipang ka kam henry shipang jong kata ka jingkwa ka jingle bat ka jingkwa baro ar kilong kiba pop wat lara kimlong ka ju ka jing theu dalangi theu ya kata ka jingkwa ba kata ka jingle hoi kadang kata ka jing ya pher kata ka jing theu ko jongki ka jingle khamsnyu ban ya kata ka jingkwa henry baro ar ki hap hapo jong ko hukum ublei ubishar ya kadonot kumjuru ya ka khati nang ta ka benta ka basau ka jimpen shoy but ka jing munjur ngim laban khang ya ka jimut jimberkhat jungi ya kita ka jimut ki berkhat ki basing bakin rung hapo jong ka jimut jimberkhat jungi ka jimpen shoy kan wan jungo yang ibaro henry kadon kata ka jinge pher ka ba kongsan hapeng jong kata ka dur ka barung hapo jungi bat kata ka eki ka bane ka rung hapo jong ka jimut jimberkhat jungi bakan ne tang shipang bat kajano Henry kadur kabangi besar ya ka jimut jimberkhat jungi kumta kane pimlaban khang ya ka sim bakan her mene kat bang nang yat shalanti sha jakatre junga kensan kawan ka sim ka her tebok ka de yakle junga ngamlaban khang ya ka sim bakan her bakan tungkho akle junga Henry ngalaban khang ya ka sim bakan shna ya ka sem dan ya ka skum hakle junga ka jinjet ka shong hakita ka jimberkhat bat kata ka long ka pop ka bangam tenrai nangta kabanta kabasan ka jimundur kalong ka waina kita ka jingai ka bakrau jomble ka bakerpang bat ka badan bor haba penon kam hok ya ka penon buram ya bro haba labas Henry la besaya ka da kata ka dur ka banjaklia ka kala longkum kata ka jaka hakabalak ha ya kata ka pop jong ka jing auria lene ka jing shongkha shongman bonsil ka sedang na ka jimut jimberkhat ka jing yada ya ka jimut ya ka jimut dur ka jing yada ya ka jimut dur ka long ka ba kongsan kumju kata ka jing yada ya kata ka kam pun sedang ka jing jengi ni perkhat ba ni de ban kiar kat bala na kata ka kam Henry ka ban kongsan ai ni ban kiar ka long ba ngim de ban sha ya kata ka jing perkhat ka ba kum kata bakan roy bakan san haka jimut ka jimberkhat jungi nang taka benta ka ba Henry ujisu upun syai ba ni don ya kata ka jingki khle ya ka ka bangi ailat ya ka don jungi bakan syong ka jimben syai ka wan kaya pher na kata ka jingkwa berai ka bangi thmuhi lakhot yangi banjit ya ka ka ba ngin pek bat ya ka bangi perkhat omban aidau ba kani ka pop ka chujia ka pop kamla ban chujia Henry ngi ha banjit kalong ka jingjit ka jongi nang taka benta ka ba henyo kini ki hukum kilong ke bae kilong sha ke bae Henry ujisu daladehi ula kendu ya kum gini kijing penshoy Henry shem la pendem satya hakata kijing penshoy Hebrew saul non khar ka bakhatsan upek ya kibriu dakata kijing long khoj bat kijing buram yaki uyo yaki kenthai kum ki hinmen kum ki para kum ki khon kenthai ki bakit ya kata ka dur jong uple kum kita kitiar kata kalong ka bor ka bangidon kam ka jing kumukures
ka kentat ban peniade ya ki bru na ka benta ka ka ba penhun ya ka jingkwa brai ka jongi mentakin poi ka khot ka ba ar phukandai ka tin jom le ka wong kumne la ka khamat jomeru ka ba sha ka mon ka penjun thut me tu khlau no ya ka bat tu bread no ya ka na ba ka mentoy ya me ba kan du no ka we ka khot met jome ban on bread ya ka met jome shitali sha ka du jok kani ka long ka ka ba soma bhavan prakhat dinem bat ka long shisha kumta kani rokan persang mon ban benta ya ka hakikat tu kat ni kitali ki benta ujisu upnon kam ya ka ka ba soma bhang ni henry kren yang ibangin bread shisha ya kata ka khamat ka jongi leni ban khalau sandon ya kata ka khamat jongi henry ka long tang ka pharshi shim la hukum yang bangin penmong ilade henry upnon kam nakitin ki badan bor ban pen ingi bakat no kata ka pop kalong ka bakhia kham tam kata ka jaj pop ka basdang naka donot jongi kum ka jingkwa barai nangta ka benta ka paar ka jing ka bashisha kam de tang ha kata ka jingyo leni ki khmat henry ka ngam kham jiliu shigi benta ka jong ka donot ka jongi wat lada don ki beru ki baklau shay ki khmat jongi ka jing ka namcha phila mangling apale namar ka pop kam de tang ha ki khmat ka de ha ka jimut jim prakhat bar ha ka mense phila ban mudur leni phila ban leni kata ka jing kwa brai wat lada la khlau lani la bread no ki khmat jong pi fidang mudur lani kata ka jing kwa brai kadang don hapo jong ka met ka jong pi hapo jong ka mensin jong pi but kanang ye le pop hapo halade ujisu shem la hikai man khlau ki khmat ka bakan jamet henry man khlau ye kita ki khmat ki bakan jamet sem ka jong hapo jisu ong khlau no kamu ayu kan ni ka jingle ka jingle ka bajur wa persha ka pop ka ba ujisu ong shisha ka long kum ni pioi ka khamat ka long ka banta ka bakong san jong ka met ka jongi bat ka long ka batan kam haduk kata bat ban khlau no ya ka kamut ban weng no ya kita ki bangis kau kerpang ka bangis kau don kam ha ka jim jongi ka ba ni nya ya ka bangi nujor le ki ba ni compare le de bar ki khamat ka jongi tolong pi ki ba kloy ban shim ya kata ka sin jam ka batang bat kut jumut man persha ya kinu kit kam lene ki ki bayalam ya ka jing jing shakapop lada don ha ka jing jp kala banle ka jinglong kala bande kata ka jingta kala bande kata ka kala pathai khubor ki social media lene kinu ki jingya dei ki batan ya ka jing jp shakapop what ne sa kata weng no ya ka season lada ka social media jp ka yalam pi shakaban le ya kata ka pop weng no ya ka season kum wat ada fis ngo bakalong ka bakerpang kum ka khamat jp weng no ya ka season lada fidan hakano kono ka jingya dei ka basnyu ka ba pisngo thuba lada finesa hakata ka jingya dei jongpi kan gelam ya ka jingim jongpi shak jingle ya ka pop kumta ka bahaya phi ba phinu weng no ya kita ki ka ba pisau kerpang ka jingpi kala bande ka social media kala bande ka perlok kala bande uperlok kala bande ka iro weng no ya ka wala fisngo kerpang ya ka kumba fisngo kerpang ya ka kamar nang ta ka benta ka basaw uji su ong ba ka kham bha ya phi ba phin du no ya ka we ka benta ban ya ka ba phin du lut ya ka met ka jong phi ban ya ka ban bread ya ka met jong phi shitli sha ka du jong ha ka bat ka tin gila ba ong ka kham bha yangi bangin no ya kita ki ka bangi siu kodor menta ban ya ka ba island ya ka pop bakan bakan san bat kan penjat sendon ya ka ji ma jong phi bon kibru kiba yelet namar ba ki kwa ban long kham bha ban long kham paunam henry kim not ban khlau no ya kata ke ka babasa ya ka pop hapo jong ka bensin pat ka donot ka jongi angta ka benta ka basan ka jinglong ka jingkhen karpang jongi ha ka jim jongi kani ka khot ka bo yangi ya ke ka ba jiliu ba ka ba ngamman man pelaj wat lada ka yelam yanga jangai na uble namar ka jinglong sentran ka basisha ka ong ba wat lada nga ya ka wat lada ka long ka ba ngan pelaj ya ka nak benta ka mensim janga ngamde bandu no ngamde ban sacrifice ya ka mensim janga tang nak benta kata ka jing sngot nat ka basang sipor ka jing perkhat ka bang ni perkhat ni ba ujisu shim la pha ingi ha ka jing hisha ban khlau no I khmat henry upan nangi ya kata ka jingrai ka joy ka jingrai ban yele ya ka pop ka bakrao ngimde ban chim sting hisha ya kata ka pop in posh ka khot ka balai phok ong ne lada ka khti ka mon jong phi ka panjin thot ya me to ot na ya ka
batu bread no yaka naba kan mentoy ayu yeme bamin ka mentoy yeme bamin do no yaka wegan khat met me ban yaka ban on bread yaka met me shitili shaka do jok kani kalong ka jok benta kumbangi pule he khat ka arpu kan dai saji sen hang ne ujisu pundon kam yaka ktin ka ba bat ka ba penken dit shishayangi om kum ka ek bangi di ban le hisha handre kalong tang kum ka parshi ka ban yalam ya ka jigim jungi shaka jigim ka ba ka jaman sem ya gani ka bentarong an bersangwan benta ya ka hakikat tu ka tani ka benta menta nagi khamat in poi shaki kiti mut naga jing yoi shaka kam hagar khot ka ba arab khondai u jisu u quran shpang ka khamat ka ba ka deu ya ka jing yoi jungi ka ba ka deu ya ka jing kwa ka jungi Henry mentah akan khot ke balai phopat u jisu u kan shpang ka khti shpang ka ek ka bangile shpang ka kam ka jongi ka de ka yat kum ni ka pop ka sedang na ka donut bat ka he bat ka san suki pasuki bat ka nakata ka jing nakata ka donut jongi ka bangi yoi ni puson bat hadinanta ka po sha ka jingkwa but haba kata jingkwa kanang san kanang he suki but hakaba khaddo ni le ya kata kam pi naga jingyoi ni puson naga jing puson kapoi kata jingkwa but naga kata jingkwa kal kawan kata jingle jungi kata kalau ka benta banang kong nang ta ka benta ka baar uji suong mi ya ka pop haman laki benta leni haman laki ki stage leni ka kadan jong ka pop jong mar ka pop haba ka wan ka jing ka longkum ka stage pi rung haka pop nang ta da fi yaine sa haka pop pi wat pi kiu par haka next level haka next stage next kadan but da fi yaine sa haka pop haka bakut kan gelam ya ka jim pi sha ka jinjat kala bande ka jing berkat kala bande ka jing kwa leni ka kam ngim de ban casting ya ka pop nang ta ka ban la ka banta ka bala ngim de ban island ya ka pop ka khubor ka long ka ba shai ba ngim de ban island ya kapop wat persang ban te la kam ya kapop wat aidao weng no hisendon ot no bat penjengai no ya tadi nangata kapop ot bat bread no namar ka bainong jongka kamlong ka barit ka bainong jongka kalong bangin du no ila ka jong ka jim ka jongi ujisu upen yadei yaka bat ka jing im bam jukut ka jing im ne ka jing ya bam jukut ka shong hak ti jengpi haduk kata-kata kalong serius ngimde ban shim sting ya ka pop lada ka pop ka wan haga ji ibjungi ngimde ban shim sting ya ka ngide ban ot bat bread noi ka shisendan nangta ka dor jong ka jimbut ya ujisu ka jimbut ya ujisu ka kata yangi kala bandai kala ban pundu ya kata ka jinglong ka jungi kata ka jingsuk jungi kata ka jingkere jungi ni ka kata ka ka pisngut nat Henry ka ktin blek ong la ka ba kendet lembat ka hok ban ya ka ba shibon ka khajna lembat ka jing bam hok proverb khandru na no khat ka para kumta habangi don ha ka pop ngi di ban ot ban bread no ka shisna wala da ngi snout nat ban ye sno hak ka pop wala da ngi sno bakal longkum ka khamat chungi wala da ngi sno bakal longkum ka khati ka jongi ngi di ban bread no yaki ban ya ka ba in IT ya ka jim jungi shadu jok bread no yaka menta pi ni im hakane ke juk menta hakaba baro kilong ki ek bangi sup pan yo kam tam e ke jing pan shoy tang shiklik kata ka jing pan shoy kawan tang shikrol tang shi scroll kata ka jing pan shoy kawan tang shiklimat kata ka jing pan shoy kawan but ka jimut ka jing berkat jungi kadap da kita ki ek basnyu Henry ki kinten jong ujisu ki kren yang ikum ni lada ka ka penjat ya ka mensem jo pi wat yene batka wat yene haka lene bu ya ka namar lada fisngo lamar ba fisngot na deka wat IT ya ka lawai jong pi nagbanta ka ta jing sngot na ka tang shiklimat kane ka pateng kam don kam ya ka daw ka don kam ya ka jing pen bej ya ka discipline kadon kam ya ka jing khoi ka purity kadon kam ya ka jing rai ka ba shlur a bold decision ka jing rai ka batlot ka yalam sha ka jing kerni bat ka bakar sha ka jing kerni ka bakarau Henry ka jing rai ka ba scam ka yalam sha ka jing pengkala ya ka jing menjampi bat khatto ka beng ka bang kwa ban ong phen ni wat ong kat no ngan la ban jan sha ka pop hado fi ka ni ka pop ka dong ni hado kat no ngan la ban jan sha ka ba nganang la ban yo ka ta ka hok
penban keli ya ka jing keli kumni kat no jengai ngelawan dan ka pop ban pen sngau ba ya uple ban penjan ya ka jim jenga sha uple ang skema peras ngau tho ya ka ni ka south liki de khot ka gospel jong Mathias ka basan ka khot ka ba arpnio haduk ka ba laipo ka long shisha ka e ki ka bangi dan kamba ban khemi ha ka jim jengi la refis ngau ba phi i ya ka pop wen noi ka Shisendon. Namar ka mentoy ayu ye phi ba phin yo ka jingsuk menta ba phin do no ye ka jingsuk ka ba sheba ka bang chukot. To ble ka jingsuk unkor khu ya phi ya ka jing sngap jong phi ya ka ten jong ple menta ka sngi ngin sa kan do phi ha ka wepat ka benta. Ka da hadu ka por khoble shibon na ka benta ka borom jong ple. Tong yang lang. Amen.